Kumba U Blei u la kular na u Joel ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 28, ngi ïohi ba mynta u la pyndep, U Blei u la theh noh ïa U Mynsiem ha ngi, ha kito kiba thrang ban pdiang ïa U Khun jong u, U Jisu Khrist. Ha ki ri sepngi, ka jingshakri Blei ka la sdang ban kynjah ha kine ki snem kiba la leit noh. Bad shibun ki ïingmane kiba la kynjah bad sah ïing jah. Hynrei mynta ngi ïohi ba ka revival ka la sdang ha ki surok, ki lynti, ki syngkien. Ki nongïalap gospel kiba shlur, ki bym ïoh jaka ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei ha ki ïingmane, U Blei u la pyndonkam phylla ïa ki da kaba ki ïalap ha ki surok, ki lynti, ki syngkien. Haba ki nongïaid lynti ki ïohsngew ïa ka khubor babha, ki la kylla bamut bad ki la ïam pait dohnud ha khmat U Trai. Kane ka jingpynkhih im biang U Mynsiem jong U Blei ka trei ha ki ri mihngi kum ha South Korea, ha ri India. Wat lada bun ki jingpharep kiba la ïaphew jait na ki niam kiba pyrshah Khristan, hynrei haba U Blei u trei mano ba lah ban khang. Ngi ïohi ïa ka revival ha Punjab, ha America, ha Netherlands, ha UK, bad ha ki jaka kylleng. U Blei u la theh shisha ïa U Mynsiem jong u. Bad kane ka jingtheh noh U Mynsiem Bakhuid ka la pynphai da ki spah lak ngut ki mynsiem sha U Trai. Hato kumno pat shaphang jong ngi? Hato ngin ailad ïa U Mynsiem jong U Blei ban pynthymmai ïa ka jingim jong ngi? Turn the light on. Come on, let's shine the light. Let's ring the bell. Come on, there you go. Come on, everybody, all over this place. We're lighting up DC tonight. Come on, ring that bell, shine that light. I can hear those liberty. And prison doors begin to open. And all of a sudden, what had represented their bondage now became an avenue of their freedom. We don't want to live like the world. We don't want to look like the world. God, set us apart. How many of you guys believe that Jesus Christ is on the throne in the state of Washington? How many of you guys believe there's